Ka seng Khasi Students Union West Khasi Hills ha ka sngi nyngkong ka la rakhe kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 36 jong u Paiem Wycliffe Syiem, u Syiem khynnah ka Hima Nongstoiñ. Ka jingrakhe ka long da ka jingleit buh syntiew ha u mot sah jingkynmaw ba la tei pynsah nam ïa u Paiem ha ka shnong Photjaud harud ka surok Nongstoiñ Sohpian, West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi ka KSU ka la pynlong ïa ka jingïalang kaba lyngkot ha khmat u mot sah kynmaw, ha kaba u President jong ka KSU Seng Kmie, u Bah Lambokstar Marngar, u la long u kongsan, ryngkat ka jingdon lang ruh u President ka KSU West Khasi Hills, Bah John Fisher Nongsiang, lem bad kiwei kiwei ki dkhot jong ka seng na kylleng ki jaka jong ka Ri Lum Khasi bad Jaiñtia. Na ka liang u President Rangbah Duh haba ai jingkren ha ka jingïalang, u la ong ba dang ha kine ki khyndiat sngi ki don kiba la pynpaw ha u ba dei ban peit ngor bha ïa ka jinglong jingman, namar ka sorkar India ka la ïaleh ban pyrshang biang, ban tynruh bad ban ïasylla ha kaban thied ïa ki briew ban ïoh tih noh ïa u uranium na Domiasiat bad na kiwei kiwei ki bynta ka jylla. Ha ka jingïalang kaba lyngkot, na ka liang jong ka seng ka la pynlong ruh ïa ka jingsngap jar kaba 1 minit kum ka dak ban kynmaw burom ïa utei u Syiem khynnah jong ka Hima Nongstoiñ. Pateng la pateng. Te halor kata ka bynta nga sa ong ba ki riewshlur kim ju ïap, ki ju im na kawei ka pateng sha kawei pat pateng. Kata ka dei ka jaitbynriew Hynñiewtrep kaba ju sei kum kita. Ngi ju pyrto ïa ka mynnor ba la sei kum kine ki nongïalam, ba la sei kum kine ki khlawait. Ka jingkylli, hato ngi kum ki samla ngi leh aïu ha kane ka pateng namar ka jingshngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew hynrei kata ka jingkylli, ai ngin puson, ai ngin kylla thiah kylla dem ïa kaba ngi lah, ïa kaba nang pynthikna ban janai ïa kumno ba ngin trei, ïa kumno ba ngin ktah, kumno ba ngin kit, kumno ba ngin bah namar ka jingbit jingbiang jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ha kum kane ka sngi, to ngin shim kum ki samla, khamtam ki dkhot pura jong ka KSU, ki jingtynjuh ha ki jingïaid lynti bapher bapher kin snoh beit ha jingim namar ban kit ban bah ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Hynrei to shim pat ïa kita ki jingeh, to pynlong pat ïa ki kum ki mawpun, ïa pynjam na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, na kawei ka samoi treikam sha kawei pat ka samoi treikam, namar ba ngin lah ban ïashah ban len lade bad ka thong ka long, ka jong ngi ka long, tang ba ngin ïohi ba ka jaitbynriew jong ngi kam dei ban leit ha kti juno juno, khamtam jong ki nongwei ba ap kmang kumno ban pynjot pynpra ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Phi dang sakhi ha ki khyndiat bnai ka sdang wan ka sdang pyrkhat pyrdaiñ na Shirithor ban mushlia ïa ki riti ki dustur, ban mushlia kum long kum man ka jingngeit tynrai jong Khasi, ban mushlia ruh bad kata ka bam, ka rukom bam, ka rukom im jong ngi kum ki paid Hynñiewtrep. Peit bniah ïa kine kiei kiei, ki dak ki shin, ki long ki bama haduh katta katta. Lada ngi ngim sngewthuh, lada ngi ngim kylla thiah kylla dem namar ban pynthikna ba ki bor na shabar kim dei ban pynmadan ïa ka hok bad ïa ka iktiar jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kata ka dei shong ha ki samla, ka shong ha ki longkmie, ka shong ha ki dorbar shnong, ka shong ha ki ïit ki hima, bad ka shong ha uwei pa uwei u dkhot jong jaitbynriew. La long kynthei ne shynrang, ïa kaba ngi lah ban pynthikna ba ki bor na shabar ngim dei ban ailad hor kit hor dang ba kin ïuh raij, ba kin thombor ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nga kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ïa phi iwei pa iwei, khamtam ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew, ïa ki shnat treikam bapher bapher jong ka seng, ïa kaba nga lah ban pyntyllun ïa ki jingtreikam jong ngi ha lynti kaba dei, ha lynti kaba shai, bad ngin ym sngap ïa jingshah woh, ngin ym sngap ïa jingshah beiñ, hynrei ka thong ka jong ngi ka long ba ngin ïai kaweh ïa ka lama jong jingïaleh namar pynim ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei.